Angkot! Angkot! Listen a song for the broken hearted. Kublai pi barok ki prolog ki bas kutanat ban snap iki video hagani ka channel te prolog hang ne ngan hikai pi kumno ban le ne ka new event ka call back ki bon ki prolog bala text leng ba ki whatsapp leng ba ki facebook leng ba ki comments hapok ki video ba ki ong ban hikai kumno ban le ne call back kini call back kami ina du ka new trick hadu live foi dari agos kan kut te kini ka day ka 5 anniversary tikuno banle igni phila ban pe igni ka video ri bukut ngani kai phi kuno banle call back te banle call back phia ban play ka account jong phi tikum kare account supply ka account jong phi sabnya ni ka event nang ta phila banle jang ni ka call back your friend te ngni phila ban yon ni call back ka chui te ngni sanyan invite te phila ban share po whatsapp te na whatsapp phila ban share away prolog jong phi te nang tangan share gani sa po way prolog te hang nei phila ban copy tang nu id copy be tang nu id anang ta sanyon hang ni ga link phila ban yon direct hang nei te phila ban yon hang nei google chrome te kan yalam phi po google te hang nei sanyon gani jo te enak lanjon hang nei join kan yala menga sak game free fire ti hang ni ngan logout ya kan ke way account ngan logout ya kan ke account ke bang share link invite ngan play dak tu ka facebook account ka ba dak way account pe hang ni ngan yon logout ngan yon dak ke way account ka bang sign in dak facebook dan ni dak google account tang ba ka de ban cross ya ka shipol level ti prolog hang ni ngan yon tap to begin dengan supeni nuksai fi re ngala de ban yo kani ke dik account jong ngai ke dik account jong ngai ka boy ka ba ngadon atliki account tina kata daw ngam peni nuksai fi leng ba kani ke boy ka account tiang ni fila ban le chani ka event tiang ni event fila ban le chani call back tiang ni call back ti fi ni ka please enter inviter mo tu id u bangla de ban copy tiang ni prolog kemudian kami pi kelong ba sengoba ban tho enu id ha ka tuka account ni pi phila ban klik ke ni link ngan sebu opo description klik ke ni link nang to copy swai nu id phila ban ni nei da ka ba pinyon kam chilam gumne senyon select all nang ta senyon copy hadin me pilanyam copy ti phila ban le chakani ke ka ni ka baong hane enter evuta enter inviter id ti senyon confirm ti phi cái này kerteng ni klami yang ni kerteng jong account ti sanyon ad ti tang ni prolog philayo ban claim ya ka wei ti pe ngan claim chua ka ni ngan ai okay ngan ai open chua ngan play biang itu ka wei ka account ka bangal de ban invite mene kalong no ti ngan log out chua ka ni ngan play biang itu ka account original itu ka account ka balong ka account ka bakame ka bang invite mene dengan like biang hapo Facebook ngan play to go ke account te perlu hang ngan yon sign in to Facebook ngan play to account original te hang ngan yon tap to begin te select hang ka option event te hang ne select ni call back ti phili hang nei nglayo ban claim iwei I prolog ne ti kemudian kami pi ba yo adu nyau ngut ki prolog khnang ba phila ban claim ya kani nyau tli ki box ne phili kani nyau tli ki box kani ke video kani ra phi ti sngo bha ban tho yenu id sa tho ai tu ka account phi phila ban boot nang ne screen kam man sabu agne screen yenu id phila ban klik ke link hapo description kan mau ban klik ke link report description pinyo hadu lightly ki box da tho yenu id jonga pinyo hadu lightly ki box nang ta artly ki diamond voucher
but kawai gede ka picture kani gede ka picture ti kermen bagi ke video kani rapi ki prolog ki bakli nga berwor kumno banle ini kolbak kabadang cumi thamai menta tinga kermen ba pinya tho inu id knam pinyo adu lightly ki box but artly ki diamond voucher tu place bo ni ka jing kerjan phi ngai nang ni smart pinang aisu jing kerjan phi nang yo man sim chuchu ban snai video ji ka isphang ka game free fire tu place bo ngai philas methu lengba ga ni ka ji ka junga mintang phi ini kedua pada pihak next video kublai sibuna.